ngimla banlan ban ong bo ukhasi udai sisha uta ujaj menru ya ga bo blai ula ai hu ya ga sap ka kerpang hakinu ki kam ha ka ke perthai wat la kim tip kot kim tip sla nadu men kulong kuma hadu menta meneru kitip tik tik kumno ban sumari ki nongpang ngimla banlan ban ong ba teng teng kidon ki khap ya ga bagi dawai jong ki doktor ki ba tip hi lingbai jo ki dawai kan bat ki khamha ban ki dawai jong ki doktor unong thau ai tang hakikat tu kan ne ba kan tip bat kan long ru ki nong sumar dawai kan bat kane ga pen isai ba unong thau don ye ka jingi ki ba phla sisa ban ai ye ki doktor sumar dawai kan bat bakin long kibukum gini uba pastorling saukumi napo joksnong nongkram na ka kentoi snong mau ikli unong ai dawai khasi uba twit jong gathang Eastern West Khasi Hill District ulala ban ai bun ki jingpun khia lingba ki dawai khasi ki ba shu khait na khlaw lani ki ba u la thung ha kapar uni urang ba ukhlam pule ka nu gru kerdan hanre ula ban ai dawai ki ba bun ba ki jingpang kum ki to ki bala kdia ki sing ki ba light ki sing ka jingpang dap air lani ka gastric ki jing flerding ki ba armet ki longkmi ki ba bleed ki dawai khnyang bat bun ki wei pat ki ja jingpang bat ka ba kham sngo phla hangni ka longba uni urang ba haba ki don ki no ki nongpang kumno ban wat dawai ka dei lingba ka jing pho snu ka chung u ha ka por min mit kan ba udang thya ba utip ru ki no ki jai ken bat ki ba dei na ki no ki ja jingpang ki ba phar bat shisha habawla kendit ha ka por min step ulaj wat shaklaw ye ki ta ki ken bat ulab ba ki don shisha bat da kita ki ken bat u ai sha kita ki nongpang bat kita ki nongpang ru kiyo ye ke jingko lingba jong kita ki ken bat kane kade ka kamphla ka ba une urang ba ulayok ki yau ka ba u ulai shong hadu menta ki de ka yau kenrut ka yau mairang jong ka Eastern West Khasi Hill District bat hapo jong ka snong nongspung jong ka West Khasi Hill District kumta ya ki sngi bo shong bat igwe pat ki jingtip ka khambnya phila ru ban chu phone sha une number phone uba PPE ha ka screen menta tong ne snap ye ka jingkran jong une urang ba to ba khandet nga sngo ba phidei unong sumar dawai khasi uba pijuan bha hagri than jungi sene sha West Khasi Hill te nasngu gi bru ki bubun ki ai bhai ki jingro narta ka jing sumar ki jing phi ki bubun ki ja jingpang te phila ban pensai khandet ka tu kan ne ha ka bia dei ba na e ka snong phi dei jing sitom ki ba kumlo phila ban bat sumar snong ba ga de no krem ko ka kan toy ka moi kli ko pap starling so kumi ki ba sitom kumlo phila ban sumar kini giman la chi giman khot chi strict kini giman armet dawai bleed dawai kenyang flerding kamut baru ki jing pang kamut phila sumar lut lakan nusnam phila tre ye kam kumunung sumar kamut ki dawai jok ki dawai kan bat nusnam phila tre ye kam kan ula du khat nhiều khát fresh nam lại ngang riết, du có đang khăn nặng, kiyo ayu phi du lệ chong, nằm tay ngang đi đó, kiyo ha, ngang đi tao nong spong con road, merang, spong jen đào lại nam, flerding tu, cái don dak don em là đáp ai đâu ai, cái anh dak, kaplia vậy mà, kaplia vậy, baru ni penuh kami tang di kerja dawai kan bat vậy, tang dawai kan bat vậy, perang dah. Sebab biang mata subuh mata aku mi kijingpang kastrik grup phile teorot kan bat na gubun mata giyo jingpang kastrik bun ha jingpang kastrik de kidor juga dawai gelom no ba kiram ni tat ne oh kidor dawai di longam pan gi bru ni kidapan mai bon ka dor ka mai tam kidapan kendit ka dor ka mai ri kaduna te ke ba phikwa na ka taban aya ka khubori ki tu ki parlok mo ki ba kwa ban yuan chim dawai phi kadon ke jing kwa ban krem na ka le phi ban ai khubori ai na ta jung ki nga tang ong no nga su kwa ban pha ban di bi ki wat tip ki nang wei ki nang ar mangada ap la po chnong ki nang wei ban kin tip ri blai jingai dengan ada apa lapor cenong ki anti mar cenong lakut ki mar cenong de kina we kin tip dengan apa lam pelaj no kina we ri mai tip bila jingal ki tip nomor kino kini kebetulan kami fikir ban phone ya uni nomor phone uba ngila bu hang nemo tu nomor phone tip ko kamba lu sa phone betul nomor phone
Natabak pila banyo gilese gi kinja dawai pila banyo try kita gi dawai khasi. Sitom ni ambar wat ini gi dawai khasi gi ba pi punun kamban ai gini gi nopang. Ka be sitom merkomwan. Sebelum tak aku mau portelang. Portelang. Lepi tung lupa ne. Oh, yo portelang bro selong sumai sitom merkom thot. Poliur mai so. Tapi tung lupa ne eming di dawai nang taban. Kian mengala thong ayung, kian ma thot la klam. Do ha po jong pi de unong pej nong sumar ta kidon em gini yarap nong ta jong pi ban pej lem sumar lem ne ban mokum kun ba wad dawai ne kum ta ter ban pej lem ne gi kam ban trei kin nong trei jong pi ha po jong pi ba pen nang ta ban pen bet pen dawai. Kian ki mon thot dawai. Ngai chuai belai ba ki mon thot dawai. Tagani ka sap ai dawai ka jong pi ka dei ba pi ka dei ni kimi ki pa jong pi ki mama ki ek jong pi ne ka dei ka jing tip jong pi marwai ba ji. Oh ngai chu pos nu be min met. Por bang tia pos nu be min met. Kalau pi pos nu ka no dor ban. Wen mo wan buta wong. To snap dengan gom buta ngai manda. Ngan ai ka sap bi. Sumari ki bro ki man pang ki man ye. Pen koi pen kia. Kamu kata ka dei nadu ba pi dak kena. Ladu nang kena. Spos nu be min met. Ko. Kamu kata ka dei bor ka mamayan ki ba pi ya ki dawai ro pi chu pos nu ba ba. Ki dawai ro pos nu be ki wan buta be to di khat to. Kunja dawai. Kunja dawai tengah dalam kem step. Ngadi thot klang alap. Ba ki don si sha. Ki an sha. Kamu da ai ki dawai tai nong pang ki koj ba. Ki koj be. Tak ada kampala ka ba. Lesi nong bu nong tau la ai ka ne ka sap papi. Ban me krimen skam ba pin pinen ai ka sap. Bat kalong ka ba dei le se ling ba ka ne rensan. Ba kito baro ka don ye ki di jingpang kumbala ba tai mapi. Kan sawan ba ka do ye pi bat kan sa phone ye nomor phone. Bat ki ki jing sistem ka ki ba ki paj ba ki don. Te ka sa phone ye nomor phone na ka mata ka jing tip ka khambania la kita ki jingpang ki jong pi ki don ne am ki ne dawai jong pi ma. Te khumle sibun ba ya ka por ka ba korder ko jong pi ngan sa ye kan do aku par ka por. Barbang kemilin tiru gitu ki parlok barok gua page ling bae ka video ini oru sibun ki jingmentoy kabala da pidon kam barwan hakanu ko por na ka ka jing tip ko khamba philaban phone ye ki dembar ki ba ngi lebu hapo joga ka screen joga ka video khumle sibun